Try sesin pat ngak kebeli pi baru kerteng kepada tam ke jong Jisu dia ha ni video ngaku ban ai ji shai ki katu ni ki kan thai la ni ki shin rang ki bom kwa ban shong kurim te namar ha per thai to mo la ka jong ka do nuot ka bo ble la ai te ngim la bangin pen bor yanu ru te kat kum ka jing pen la ka jong ble ha de ka tin ka jong ble ka la kran shai ko ong kum nu tin jong ble ong kam bit yo bre bu un chong mar bu un chong mar wei te ka mod dan kam me ye ki bre bikin yo la ki jong ki kurim ki jong ki la de kan thai nation rang tang ba lada u ble u klam ban tai phi ba pen chong kurim te ka bha shi bun lada phem chong kurim tang ba lada phem chong kurim lada phem shakri u trai phem ai ka por ka ba bun chau trai ka long pop lada phim kwa ban chong kurim phi ha ban ai ka por ka ba kham ba ban ye ki kan thai ki ba chong kurim ki kan thai ki ba chong kurim na mar ki ha ban burom yo lok ki ban pe ki khon ki ti ha ban pe ki ying sem te ka mon ho ki kan thai ki ba don khon don ti don tanga ru ki de ban ai ka por ka ba ha sha u blai han re ki ni ki bom shim tanga la de kan thai ne shin rang phi ha ai ka ba kham ba ka ba kham extra te ka mod om lai lai la da phiong mar wei kanang bha pen ban hen re la da phi ong ngam tre ban shim briu tang ba yo uble ru phem shakri kata kala pen long pop ye phi kam ju bha ba phen chong mar wei la da phem tre ban shakri yo uble hakarukom ka ba kham bon na kita kiba ki kan thai ki ba chong kurim ki shakri uble te nga ai men sim ye phi ki bong kwa ban chong kurim ka bha palat la da phila tang ba ai ka por ka bha tam sha ublei ya lap ek gospel ka jong ublei du wai ya sa pelot ka por shibon na ka benta pentre ka kam ka jong ublei te ka best palat la da phila ban chong marwe ka tin jong ublei ka shu ong himo suk ki balengki suk shisha ki bre ki bom dan khon ki bom dan tanga na mar ba phila yo ban pele jingmut be tang ye ka kam ka jong ublei te ka ta ta ka de ka best te han rei phim tre ban chong kurim phim tre ru ban chakri utrai te kata te kala long pop kaba uble sham ngop ha da le ru e te kasa happy phim ko ban chong kurim jole le tang ba chakri bhai utrai te ki kathai ru ki badan kam man chong kurim ka tin ka jong ble ka khlem khang phila ba chong kurim tang ba wat nombo ba yo kurim jong phi hakmat phi ban bo ba yo uble ha shuwa te ki e kin man kham hadin phin e yo lok jong phi ki khon jong phi da ka jing e ka phi yok no trai te bo shoi ble ha khmat sabo e ki e pat de re pa don khon don lok phin nam yo chocolate ban chakri yo ble phi de ban yo hi tang ba ni ki ba don khon non ti la da ngim ai ka ka ba kham palat ka mot kadon ken la ka jong ka nong rim taba de re ong kum ta ngin ya penduna ngin ya chakri yo trai kat bala tang ba ki bom chong kurim kin ai kham palat te kata ka bang kwa bangan ai jing mot she philang baro tu ble yo ban kur khui philang baro ya ro itrai ti ho ai kini ko wei ngam chuklet ban ong ngai ka tu hi na ko ka video she ko ka video ba aka hisngi ya ka lai nong ha hisngi wat chuklet ba phin puli phila ban puli kam palat thang ba lai nong wat juduna shikenta wat juduna ban ruai shikenta wat juduna ban ruai tengenta wat juduna ban ruai ti phila ban de palat kata tang ba wat nom duna kata pentre kami ke bala hi kai na ko ka por wat ju bisni wat ju lorni wat ju ya kren ki ktin ki bayap kren ki ktin ki ba em job e jing tenju da ka ba puli bhai ka ktin ka jong ble ha per thai te ki jing tenju ki bon ta ma ai ngin long ki nong job ngin long re ki barem mau ble jung yu la de job halo ka ding pnai ki e baro ngir ine job kan ha kerteng jong Jisu te ble nyoban kur khui philang baro ya ro itra